Kani kadai ke All India Radio Shillong ke kubor ban pulia de ibadah hun ramdi. Kimat bakong san jong ke kubor mentak stem. Ai kublai Presiden, Vice President bat Menteri rang badu kari India ya ke jingjab Joe Biden bat ke Kamala Harris haka election ha US. Poi hadu shi spa san pesan ngot ki beyo thamai ke COVID-19 ha Meghalaya hanin ke sngi. Bat an sedang katanat pulia putih ke Assam ya ke jing penrung kerteng adhar ki nyo pulak ngot ki kena pulia nadu mentak ke sngi. Ki kubor babnya. Presiden kari Ramnath Kovind ulai kubleyu Joseph R. Biden ubala job ya ke election President kari United States of America pat kumjoro ya ke Kamala Harris ke bala job kum ke Vice President. Haka kerwo ling ba ke Twitter Kovind ulai kubleyu Biden bat ula ongru ba kumilenti ya ke jinge trelang bat haka jingnang penklan ya ke jinge dai jong kari India bat kari Amerika. Vice President kari Venkaiah Naidu ulai kubleru ya President bathamai ke US Joe Biden pat ya ke Vice President ke Kamala Harris ling ba ke Twitter. Naidu ula ong ba usngus kem ba ke jinge dai hapring kari India bat Amerika kandang kamklan chushu hakis namban wan bat kamtam banwan ra ke jing shongsuk shongsngan haka perthei. Menteri rang badu kari Narendra Modi ulai kubleru ya Joe Biden President bathamai kari Amerika ke jing job jong hakatei ke election badu kmilen tiru ba kini ki ardi kindang penklan shushu ke jinge dai hapring jongki. Kajingdan jong ki breu ki balakot pura na ka COVID-19 hakari kala kanjo shaka khandai pu ar point saw khandai na ka shispa. Katanat ka kot ka kya kari kala pentip basap khandai hajar ngot ki nong pang COVID-19 hakari kala kot hakini ki ar pu saw kanta bala len. Kajingdan jong baro ki balakot hakari kala ki shaki nyopu pralak ndriu pu pra hajar ngun. Ha Meghalaya ki dan shispa san pusan ngot ki balayo thamai ka jingpang COVID-19 hanin kisngi bat shispa khan ngot ki balakot no. Hadu menta ka jalla ka dan baro 6000 lai pusaw ngot ki badang dan ye ka jingpang khandai hajar nyo pusan ngot ki balakot bat khandai pulai ngot ki balaklat. Hamanipur laingot ki breu ki laklat no hanin kisngi na ka jingpang COVID-19 ka balakintiu ka jingdan ki balaklat na kani ka jingpang ha ka jalla shaki shispa khandai pinyongun. Kidan arspa sapusan ngut ki balayo thamai ke COVID-19 bakan thup ya ki laingut ki pulit ke Central Armed Police Force hadu menta ke jala Manipur kadan baro arpo hajar laispa anyo punri ngut ki balayo ya ke jingpang bat nakitei khat nyo hajar nyo pu ar ngut ki balakot bat la hajar sispa anyo ngut ki badang don ya ke jingpang. Haka jala Nagaland lalap bakidan khat khandai ngut ki balayo thamai ke COVID-19 hanin kisngi rengkat bat sispa iwe ngut ki balakot bat iwe balaklat no. Kajala Nagaland hadu menta kadan baro khandai hajar saus pa nyu pusaw ngut ki bala syakta ka jingpang COVID-19 khandai spa prapusan ngut ki badang don ye ka jingpang bat ki badang sya sumar prajar lai spa san pongut ki bala kot bat sap khandai ngut ki bala klan. Haka jing penlong ka jing rakhe ka sngi Legal Services Day menta ka sngi ka Meghalaya State Legal Services Authority kan penlong ka jing lapat ba ling ba ka kali nadu ka por khandai beje menta ka stem nadu khat ar mer melim bat ya chedu khandai lat police bazar. Sakawai pat ka kali kan sedang ya na smit bat ya ter namadan riting nong thamai hadu khandai lat bat hadu mat pran. Hakapor khatway beje pat an sabu ki jaka bakarpang ha police bazar bat mot pran nak benta ka jingsa mi ki kot link dop bat ki kot ki bayade bat kate ka jingela pat ba. Kani ka kubor kawan shpi nak All India Radio Shillong. Laitili kijing melian bangi baro ngide ban buat perking banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat kumut. Penjengai iway na iway pan, habay dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat beta bahaya kakmat bat le kita bonsin. Tungin ni trelang, banilai persya ya kejimpang COVID-19. Ini peteng dang iku kubor hakani kestem. Ha Assam katanat puli puti ka jalla kan sesdang ye ka jing penrung kerteng adhar nadu menta kesngi na ka benta ki nyu pholak ngut ki khna puli kate ka jing penrung kerteng kan thup lot ya baro ki khna skul ki badan ha ki skul sarkar bat ki bomdei ki skul sarkar ki badan hakirta ka banadu nriu snem hadu khat phra snem karta baro ki deputy commissioner kin sapelat ya kate ka jing penrung kerteng menta kesngi halaki jong ki district ki jongki lakmi lenti ba ansala ban pendap ya kate ka jing penrung kerteng ha ubnail ber usnem banwan.
Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ula penbena ba kesorkar kan penkelano ya kegerteng jong katanat shipping but antip no ya ka da katanat ports, shipping and waterways. Umodi ula ong bakani kan pendunai ki jing penlut hakiliang ki jing penkit ya ki mar ki mata ki kam khayi pateng. Kari India kadai kari ka pakiu state bha ka jing penyat ya ki mar ki mata lengba ki rukom ba pher. Menteri Rang Badu ula ong bakari kadang persang ban penteri kami ki babun ki kampenroy ki bayadai lengba ki surok ki lenti lengsun ki lenti duriau pat kumjoro ban wengno ya ki sailu ula ongro bakari kadang beitingka bun bha kalyang ki lenti sengkin habaynu jor bat ki weipat ki ri ki perthai Kaspier ko jongka Indian Army hapo ka operations saf bad na jongka kalapan kre ban penlong ye ka jing ai jing hikai e ka balai banai na ka benta ki khna puli ki banado ka class 9 hado class 12 hakashnong mi au bat khalsang ki badan hapo ka Changlang district ha Arunachal Pradesh u defense PRO Lieutenant Colonel P Khongsai lo ong ba ka jingthmu jongka te ka long ban nam penle no e ye ka snem puli jong ki khna akitha nyong kendong kamtam ha ka jingwan jongka khlam COVID-19 bat kumjo ro ban nam penling a pisai ki kimi ki pa bat ban penduna ro ka jing pep school jong ki khna Kesorkar Nagaland kalarai ba an penlong ya ka honbel menta usnem tanglang baki kor internet na virtual moon katkum katalong kubor sorkar katna jongok kai perthai ka jilla kala pentip ba ka sorkar jilla kala rai ban raki ka honbel festival menta usnem tanglang ba ka jingirap jongi kor internet na social media batling ba ki media channel ka honbel festival kadai ka baju raki manla usnem na do ka shitarik hadu ka shipautarik unok pra kadai ka tamasa ka baju pen ina mi ki tenrai bat culture jongki jat ben rio naga hakawai ka rensan kata ka naga heritage village haki sama Katanat jongok kai perthai ke jilla Assam kala shim mikilat kilinti ban kimti ke jingwan kinong jongok kai ki bana ke jilla hadin ke jing ple biang ki jaka jongok kai hapo ke jilla Habai shim benta ke jing akren ha All India Radio Secretary Rafzi Hussain bat u director katanat jongok kai perthai ke jilla Udeba Kumar Mishra ula ong balabu hakmat e ke jingnang penbhai ki jaka jongok kai ha ke jilla Ula ongro bala ajing yarap kumba prapo na kashispa na kabenta ki yeng basa ki badan hapo ni hajan ki jaka jongok kai Umishra ula ongru balingba ka Assam Darshan lal nang penjanai ki jaka jungok kai hakibabon ki jaka bakongsan ke jella. Usin pat ulayatu bakatanat jungok kai perthai ka Assam kala ki step bha hakini ki arsnem balalen. Bat aswaban penkut ya kubor sasisin ki mat bakongsan. Akublay u President, Vice President bat u Menteri Rang Badu kari India ya ka jingjob u Joe Biden bat ka Kamala Harris haka election ha United States of America. Poi hadu shispa san pusan ngut ki bayot thamai ka COVID-19 ha Meghalaya hanin kesngi bat an sedang ka tanat puli puthi ka Assam ya ka jing pendrung kerteng adhar ki nyupo lak ngut ki khana puli nadu menta kesngi. Bat ka to ngila poi ka bakut jong ko kubor ka bawan chipi na ka All India Radio Shillong.